Ka Rainbow of Sounds Music School kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha ka sngi Saitjaiñ ha Little Flower Higher Secondary School Mawbri, ka don bun jait ki rukom hikai ha ka liang ka tem ka put bad ka rwai ka siaw. Keyboard, guitar, western vocal, Indian classical vocal, Khasi instruments bad Khasi vocal. Ki khynnah kiba 7 snem shaneng ki lah ban wan pyntbit ha kane ka music school bad ym don jingeh na ka bynta kiba la rangbah ruh ban wan pyntbit ha kane ka music school. Ka kynhun jong ki riewngeit jong ka Balang Katholik kaba la tip kum ka Catholic Religious of India, ha ka jingïatreilang bad ki artylli ki dorbar shnong ha sor Nongpoh, ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew, kata ha ka 22 tarik u Ïaïong 2023, ki la pynlong ïa ka jingïashim bynta ha ka jingrakhe jong ka pyrthei baroh kawei ïa ka World Earth Day, kaba long kum shi bynta ban pynphriang ïa ka khubor halor ka jingdonkam ban leh khuid ïa ki sawdong sawkun bad ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang. Hashwa ban ïashim bynta ha katei ka jingpynkhuid ïa ki jaka ïew ha sor Nongpoh, la pynlong shuwa ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha phyllaw jong ka Nongpoh Town Market Complex. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Father Gabriel Jalong SDB, u Bah Sylvester Mynsong uba dei u rangbah shnong jong ka shnong Nongpoh, u Bah Opel Lyngdoh uba dei u rangbah shnong jong ka shnong Mawroh, i Sister Maria Suchiang, ki samla jong ka Saint Stephen Convent Auxilium, ki dkhot jong ka dorbar shnong Nongpoh bad kiwei kiwei. Ka jingleh khuid ka sdang na ïing na sem, nangta pat ka wan ha ki shnong ki thaw, ha ka society, ha ka jingim jong ngi. Te kane ka dei ka sngi kaba kmen, ka sngi ba khraw na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, khamtam na ka bynta jong ngi ki CRI Nongpoh, kiba rakhe, kiba shim khia ïa kane ka kam ha kane ka sngi hapoh ka jingïalam jong i Brother Sunil Brito bad ka community jong ki hi ruh. Ngi ai khublei ïa i lyngba ka jingtrei shitom jong ki, kane ka sngi ka long kaba jop. Shibun kiei kiei kiba ngi lah ban ïalap lane ban ai jingmut, ban ai jinghikai ïa ki nongshong shnong jong ngi ha kane ka sngi, da kaba ngi pyrta ïa ki slogan kiba pher bapher haba ngi la mih na ki ïing ki sem jong ngi, ngi wan ha kane ka jaka hangne ha ka MUDA. Ngi wan na ki ïing ki sem jong ngi, ngi pyrta da ki slogan lane ki jingpyrta kiba khot ba wer ïa ki para nongshong shnong jong ngi ban long kiba leh khuid ha ki liang baroh. Sdang naduh ka ïing ka sem, ha ka imlang ka sahlang, ha ka society, ha ki jaka ïew, khamtam haba ngi la don ha kane ka MUDA. Kane ka dei ka jaka ha kaba ngi iwei pa iwei ngi wan ha kane ka jaka, ngim lah ban lait khlem kane ka jaka. Te na kata ka daw kane ka jaka ka long ka dohnud na ka bynta jong ngi. Te ha kajuh ka rukom ruh ngi dei kita ki nongshong shnong kiba kit khlieh ha ka jingim jong ngi. Lada ngi ïehnoh ïa ki seng bapher bapher lane ka sorkar ban pynkhuid ïa kane ka jaka jong ngi kam long kata. Hynrei na kata ka daw ngi dei ban long kita ki nongshong shnong kiba kit khlieh ïa ka khuid ka suba. Ym tang kata ka jingleh khuid, hynrei ban pynneh ïa ka mei mariang jong ngi, ïa ki dieng ki siej kiba ngim dei ban thang kulmar, khamtam ha kine ki por ba mynta ka mariang jong ngi ka long kaba tyrkhong. Lada ngi thang ka la ing, ka pluh noh. Te kane ka pynïap ïa kitu ki seilung kiba dang mih thymmai. Te kane ka dei kaei kaei kaba ngi dei ban long kita ki nongshong shnong lane ki citizen kiba kit khlieh ha ka jingim jong ngi. Te mynta baroh kine ki ïing na ki ïing riewniam jong ngi na kane ka Nongpoh, ki la wan ha kane ka jaka, ha kane ka muda ban pyni, ban pyrta da ki slogan, ban ai ka jinghikai. Ym dei ban pyrta shla, hynrei ngi pyrta ïa kine ki slogan jong ngi ban ai kata ka jinghikai, ban pyntip ïa phi, ban pynbna ïa phi iwei pa iwei ki nongshong shnong ban long kiba kit khlieh, ban long kiba kit khia.